u CEM barim ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem, ha ryngkat ki paralok ki la leit ban sakhi da lade ïa ka jingitynnad jong ka film Driver Taxi. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Pynïaid, u la ong ba ka jingïaid lynti jong kane ka film ka pyni shai ba ka don ka jingïadei kaba jan bad ka jingim ki nongñiah kali kamai. U Bah Pynïaid u la kyntu ïa ki paidbah ban wan ban ai mynsiem ïa ki nongshna bad baroh kiba don bynta ha kane ka film, khnang ba yn lah ban nang kyntiew shuh shuh ïa ki sap ki phong kiba ki don. Na ka liang jong nga, shisien pat nga sngew ban pynpaw jingkmen ïa kaba ngan ïoh ban wan ban sakhi ïa kane ka film ban ïoh ban peit da la ka jong khmat hangne hapoh Shillong, hapoh Bijou Cinema Hall, kaba kyrteng Driver Taxi. Bad jinglong jong kane ka film kaba nga ïoh ban sakhi mynta sngi ka long ka jinghikai shisien, bad ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki nongpeit, khamtam ïa kaba nga lah ban shem da lade. Ka ai jinghikai ïa ki nongshong shnong, ïa ki para samla bad ïa baroh ki briew hapoh ka jylla, hapoh ka ri ka jong ngi, ba ngim dei ban ñiew beiñ ïa kano kano ka kam, bad ngi dei beit ban kheiñkor ïa kano kano ka kam kaba ngi trei. Lada ka long tang ba ngi ñiah taxi, lada ngi ñiah tourist, lada ngi long ki nongbylla mistri, lada ngi long kiei kiei, ka mut ka dei hi ka kam. Te kane nga ïohi khyndiat ka kren shaphang kata kaba long ka jingmyntoi ïa ki paidbah nongshong shnong ba kin sngewthuh ba ngi hap ban ïeng ha la ka jong ka jait ha kano kano ka bynta. Te nga sngew ban ai khublei kyrpang na ka bynta i producer bad director jong kane ka film Driver Taxi, i Bah Kevin Kharmalki, nangta ki nongshim bynta baroh, kiba nga ithuh, i Bah Moon, i Bah Hilar, bad kiwei kiwei. Ba kan ym dei ban kut tang mynta, nga i ba kata ka jingkiew ha ka kam pynmih film ha ka Ri Khasi ka la nang kiew shakhmat. Bad nga sngew ban ai khublei ïa ki, bad ban ai mynsiem ïa ki, ba da ka jingwan ka jong ngi ban kyntu ïa ki ruh, ban ym dei ban don tang katne tylli ki film, hynrei ban nang produce kham bun shuh shuh kiba kit jingmut bad kiba lah ban long jingmyntoi ïa ka state bad ïa ka ri. Bad nga i sha ba hadien ba nga la ïoh ban ïakren bad director, producer, nga i ba ki kmen shisha namar ba ka state government ruh ka la pyrshang katba lah ban wanrah ki policy ha kaban ai ïa ki grant kiba kyrpang na bynta ki filmmakers hangne hapoh Shillong bad ha ka state baroh kawei. Te kane ka sienjam kaba la shim da ka state government kan long shisha kaei kaei kaban plie lad plie lynti ha ka ïoh kam ïoh jam ruh wat ïa ki khynnah samla kiba bun kiba don sap ha kane ka bynta. Namar lada pynmih ïa kawei ka film, let's say, ka jingmyntoi ka long ym tang ïa ki producer, director lane kine ki nongshim bynta, ki cast, ki crew hapoh ka film, hynrei ka myntoi wat ïa ki nongrwai, wat ïa kiba don sap, let's say, ha ka tem ka put, nangta ka shad, bad kiba bun jait, kiba leh ki lightings kine kitai, ka la don jingmyntoi. Te nga sngew ba ka jingkyrshan jong government kan ïarap ban plie lad ha ka ïoh kam ïoh jam wat ha kane ka bynta lane kane ka film industry.